meghalayapost.news. Kawei na ka jingjia ba sngewsih ka la jia mynta ka step ka 12 tarik u Naiwieng 2024 ha ka shnong Rimyniar ha ka thaiñ Nongstoiñ, ha kaba la kynnoh uwei u nonghikai skul ba la 50 snem ka rta bad ba la tip kyrteng kum u Boxstar Sohlang, uba dei na ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, u la duh syndon ïa la ka jingim kaba dei hadien uwei u briew ba la tip kyrteng kum Piswell Langrin u la pynïap ïa utei u rangbah da kaba shu ot na u pdot jong u. Kumba la ïoh lum jingtip la ong ba kane ka jingjia ka la jia mynta ka step ha ka por 1 baje mynstep, ha kaba la kynnoh ba ka la don ka jingïakajia hapdeng kine ki arngut. Tad haduh ba u Piswell Langrin u la pyndonkam syndon na ka tari ban shu ot na u pdot utei u nonghikai skul, ba u la duh noh ïa la ka jingim na ka daw ka jingmynsaw kaba jur, ha kaba la jia hajan ïing utei ba la suba don kti ban pynïap. La ïathuh ruh hadien ka jingshah pynïap utei u rangbah, utei u Ronald u la phet krad noh ïa lade na katei ka jaka. Hynrei dei lyngba ka jingpynap ki bor synshar shnong bad ki paidbah la ïoh ban kem noh ïa utei u briew bad uba la aiti sha ki pulit ban leh ïa kaba donkam katkum ki kyndon ka aiñ. Shuh shuh halor kane ka jingjia la ong ba ki bor pulit ka Nongstoiñ ki dang tohkit bniah halor kane ka jingjia bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban leh katkum ki kyndon jong ka aiñ. meghalayapost.news.